Ïa phi baroh ki para Khasi kiba ju ïeit ïa kane ka film Khasi. Te nga kyrpad sha phi naduh ki longkmie longkpa samla ba kumba ngi tip bad kumba ngi ïohi ïa kane ka film Lanot mo. Bad ka dei ka film ruh kaba itynnad sha. Bad ka dei ruh ka film kaba lah ban pynïar jingmut sha ïa ngi ba haduh kano kata ka lanot ka wan ha ïing ha sem jong ngi ne ha ka imlang ka sahlang ne ha ki para samla ha ka jinglong briew man briew ka jong ngi. Te lada ngi la peit ïa kane ka film ka sa long sha kata ka jingsneng kaban ai ïa ngi. Ba lada ngi la peit ïa kane ka film ngin sakhi da ki khmat ynda ka la wan ha Bijou Cinema Hall. Ngin sa leit ban kyrshan ïa ka bad ngin ym lah ban klet ba ngin ym kyrshan ïa ka film Khasi mo. Hynrei katba ngi dang dei ba ki Khasi hi ngin ïa kyrshan ïa ka film Khasi. Ngin ïa kyntiew iwei iwei pat namar ki don kito ki samla kiba kyrduh ïa ka kam ka jam kiba ong ngam sngew ïoh lad ban trei ban ktah. Hynrei wan sha ka kam ak film ka long sha ka kam kaba ai jingmyntoi ïa ngi ba ka long ruh ka film kaban ai jinghikai ïa ngi ba kumno ngi ïoh ïa kata ka experience. Hooid ka ïapher ïa ngi lada ngi shong ha ïing bad ngi long ruh haba ngi dei skul lei pule puthi. Hynrei lada ngi wan ha ka film pat ngi ïoh ka jingsneng, ngi ïoh ka jinghikai bad ngi ïoh ruh ka jingtbit laiphew jait ba ngi la lah kein ba ngin ong ba ngi lah shisha ban kiar na ka jingsniew namar ha ka film ka hikai bun bah ka jingsneng. Ynda ngi la shem, ynda ngi la ak ïa lade re hangta ngin sa sngew shuh shuh ta aspiration ha ka jingim ka jong ngi. Te mynta nga kyrpad ïa phi samla baroh ki longkmie longkpa, nga kyrpad jur shisha ïa phi kiba ïeit ïa ka film Khasi kiba ju wan ban kyrshan ïa ki film hapoh Bijou Cinema Hall. Te ïa kane shisien ba mynta ruh nai klet ba phin wan ban peit ïa ka film Lanot. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Khublei phi baroh, ngi na Nongkynrih Lyngkot. Te ngi kyrpad ïa kiwei ruh ba kin sngewbha ban ai jingkyrshan lem ïa kane ka film hapoh Bijou Cinema. Khublei shibun. Khublei shibun. Khublei phi baroh, ngi baroh hangne ngi shong ngi sah ha Mawkyrwat, South West Khasi Hills District. Nga kwah ban pyntip ha phi ba ïa ka film Lanot yn sa pynmih ha cinema. Te ngi la rai kein ba ngin leit peit ïa kane ka film ha cinema. Kumta nga kyrpad ïa phi baroh sngewbha ban ïa kyrshan lem ïa kane ka film Lanot. Khublei shibun.